ka seng United Hynñiewtrep Movement, UHM, mynha ka 27 tarik u Rymphang 2020, hapoh ka jingïalam jong Bah Master John Syiem, President ka UHM Western Ri Bhoi Zone pyllun, ryngkat ki longkmie ki la leit ban khynrai ki karkhana ot dieng kiba don ha ka shnong Paham, ha Lad Lynti Nongrim, kaba dang hap hapoh ka Jirang ha Ri Bhoi District. Hashwa ban sdang ïa ka jingleit khynra, ka seng ka la pynlong ruh ka jingïalang kaba lyngkot. La ong ba ha katei ka jingleit khynra jong ka seng ka long hadien ba ka seng ka la ïohi ba ki la bun ki karkhana benami ïa kiba la long trai da ki Khasi tang ha ka kyrteng, katba haba peit ïa ka jingpynïaid kam ïaid jam la leh lut da ki bar jylla suda na dong sha dong, kat haduh ba ka la pynkyrduh kam kyrduh jam ïa ki trai shnong. U Bah Master John Syiem, President ka UHM Western Ri Bhoi Zone pyllun, haba ïakren bad u HNN u la ong ba ha kata ka thaiñ hi baroh kawei ki don haduh kumba 40 tylli eiei ki karkhana ot dieng, hynrei tang kumba san bad hynriew tylli eiei ki dei tang jong trai muluk, katba kiwei pat nalor ba ki dei ki benami, ki nongtrei ruh baroh ki dei tang ki bar jylla suda, naduh ki nongshet nongtiew, ki kuli, ki manager ter ter haduh ki trai ruh. Ha kata ka jingleit khynra jong ka seng la lap ïa bun tylli ki karkhana kiba la khang tala noh da ka Office Forest dang mynha ka 26 tarik mynta u bnai, katba katto katne tylli pat la lap ki dang trei sahuh, hynrei ka seng ka la pynsangeh ïa kitei ruh bad ka la khang noh shisyndon. Ha katei ka sngi la ïadon lang ruh u Bah Franklin Thangkhiew, General Secretary ka UHM Western Ri Bhoi Zone pyllun, Bah SS Lyngdoh, Vice President UHM Western Ri Bhoi Zone pyllun, kiwei kiwei ki nongkitkam jong ka seng bad ki dkhot jong ka seng ba kynthup ïa ki longkmie. किसका मिल है? हैं? किसका मिल है? ये आइनुद्दीन। आइनुद्दीन? हाँ। जात क्या? अली। अली। कहाँ का? गोला गाँव का। कितना साल से ये मिल चल रहा है? वो कितना साल का हो गया? मालूम नहीं। हो, 6-7 साल हो गया। 6-7 साल। आप यहाँ में क्या करता है काम? ये वो मिस्त्री? मिस्त्री नहीं है। मोहरी? वो मोहरी है, लेबर है। वो आदमी कमती होने से लेबर हो। चलता है। आपका नाम क्या है? सुबिन कलिता। आपका नाम क्या है? हमारा नाम कृष्णा। कृष्णा क्या? दास। क्या काम करता है यहाँ में? हम उधर में खाना बनाता हूँ। खाना बनाता है? हाँ। ये कितना साल से बना रहा है? नहीं, हम एक महीना नहीं हुआ। Kani ko tala. Pynlong ïa ngi namar ba ngi barabor ngi shah, ngi ïohi bad ngi lap ba kane ka jingleh jong kine ki bar jylla jong ngi ba ki shu wan long trai ha kine ki jaka jong ngi. Namar kane ka mill ka dei jong u trai Khasi jong ngi, hynrei balei u Dkhar u wan ban long trai? Katba ma ngi pat ngi ki trai Khasi, ki trai jaka pat ngi shu ap khrong na uta u bar jylla. Na kata ka daw, lyngba ka seng jong ngi ka UHM ka ïohi ba ïa kata ba ngi ruh ngim lah ban shah ïa kata. Na kata ka daw ngi wan ban khynra ïa kine ki mill. Ngi ïohi mynta kaba shai kdar mynta, wat tang hangne tang 1 phut 2 phut ruh, ka 1 phut ki la seize. Hynrei ïa kane pat balei kim seize, ki la wan da ka forest. Hynrei wat ïa kata ruh to ngin burom ïa ka forest ruh ba ki la wan ban seize ïa kito. Hynrei ka jingsngewsih ka long ba nga kum president nga kwah ban pynpaw ka long ba sat ïa kane kawei balei ba ka forest kam lah ban seize. Te na kata ka daw ngi kum ka seng UHM ngi wan ban seize sa ïa kane kawei kaba ka forest ka dang ïehnoh. Te nalor kata ba ma ngi ngi kwah ba ki para Khasi jong ngi ba kin ïoh kam ïoh jam na kine ki mill ba ma ki ki buh. Hynrei ka long tang ha ka kyrteng jong ki, kam don jingmyntoi ïa kine ki trai. Ka jingïohi ka jong ngi kum ka seng, mar barabor ngi shait wan ban peit, ban ïakren. Hynrei kim kohnguh namar ki nongtrei jong ki ruh ki wanrah da ki briew lajong kiba na shabar. Katba ki briew jong ngi pat kim ïoh jingtrei, ki la shu shang makna shawei ki jaka ba kin leit wad bylla. Ha ka jingshisha ki la dei ban ïoh bylla tang ha kane ruh. Hynrei na ka bynta ka jingpynïaid jong u bar jylla, ngi kum ki trai ngim ïoh ban bylla ha kane ka jaka ruh. Na kata ka daw ngi kum ka seng ngim kwah ban ïohi ïa kata, ngi kwah ba ki trai jong ngi ba kin ïoh kam ïoh jam hangne ba kin trei. Lada u long u manager ne lada u long u helper ruh, tang ban ïoh ïa ka kam khnang ban ïoh ïa kata ka imlang sahlang na ka bynta ka jaka jong ngi bad ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi ki Khasi. Ki don la kumno kumba 40 tylli ki don. Wat ka forest ruh ka dang ïehnoh hi, wat ba ki la seize ruh, hynrei don kiba dang ïehnoh. Na kata ka daw ngi kum ka seng ngim kwah shisien ba ngi la seize, da kumno ngi hap ïa seize baroh namar kine ruh ki long baroh ki dei ki benami. Na kata ka daw ngi ka seng ngi hap ban khynra noh. Ngin peit kata lada ki forest ki la shu seize, lehse tang shi sngi ar sngi, lehse ki wan ban plie biang. Hynrei ngi ngim shongthait lyngba jong ka seng, ngi nang ïaid shakhmat ban peit lada ka forest ka nang pynlait ïa ki hapoh ka shi bnai ne ar bnai. Ka kumno ngi sngewthuh ba ka forest ruh ka la don kaei kaei kaba shalyndet. Ngi la tip ba naduh mynnin ka sngi ki la wan jong ka forest, ki la khang lut, ki la khang tala. Hynrei balei ka tang kane kawei ka mill ka dang ïaid naduh mynta ka sngi ruh ka dang trei shait shi shait. Te ïa ka mynta khyllipmat ïa kane ka mill ruh ngin khang syndon bad ïa kine ruh ki hap ban phet noh.